Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka music video ka baay kerteng hun ka Mynsiem. On sa Pyllait pat ba ha ka arpakhandai Tarik Risaw arhajar apawar ha ka por san baje janmien ha TNDM Music Production YouTube channel. Ya kane ka music video laak do binister nongrum kum uteng shop bat kari shisha mensong kum kapuran. Ka jingmut hun ka Mynsiem ka dei Shaphang ki arngut si samla ki bala hun ka Mynsiem hadien bakilaya lang bunsnem.